Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilom ki khubor bam takasngi. Kakong Angela rungat min haka Arthuric Rimpang Arhajar Arfulai kalit banthep kerteng hakmat ke returning officer ha office kam deputy commissioner Shillong. Haga jing nai thep kerteng jogi kertong shimet naga kinhun kam palayalam na kakong Angela rungan ki kan thobiu pastor kersoi pertu na 17 Shillong non kakong wan pinhun kharsen tiu na is Shillong. Kakong Angela rungan kum ka kertong na Shillong South Laban constituency persya ayo basan bor shulai. Kakong Angela rungan habaya kuran hakilat pathai khubor kaya thu. Ka jingthmu jongka banyele election persya ayo basan bor shulai bat ya ka MDA namar ki kambam sap bat ka jingraha bor banyo senshar jenjar pad upai ba pensngo kakong Angela rungan. Habakli kakong Angela rungan kasngo kumno ye ka jingdawa ki seng bhalang ya kamat ILP 8 schedule bat ka them metor. Kakong Angela rungat ke jubah bakamla abanong AA kadai kamat jongka sorkar pedeng. Na kaliang jongka lele kam pedang ya ka ILP kumjuk ka them metor ban kta kam mentoy. Halor ka ILP pitip baka sorkar kala pass resolution kani ka sorkar ka barang sudap ndrai kampat ai jubah syu syaki paiba kampat batai syai la ja yu ka resolution katangi di mansuthu kawai du ka bangi di mansuthu kalong ba ka ILP kadai ka central prerogative ne kin lek no ti kata kadai ka ar ka bangi barok pai bang hap syai ba sa kawai ru ngatharai ka bangi hap ania persang man puson menta kalong ba kadai ka jing sisha bangi hap ania da ya kirit pat barok kawai ka rihi ni hap ania da ya ka jinglong kerpang bat ru ya ki resources handrai menta ka jingkeli ka bangi hap ania tai hapadeng jongi hang ni ha jela kalong bahato ke ILP kan la sisa na em banyada yangi hato kim don shu na em sadaki weida ki an ki banyada kuman ai noksa ya ka jaka ka puta ki syap khando ka badai ka wei ka bakong san bha ha ka bayadai batka rukom im ka jongi bat ka ka identity ka bat yong ka jongi ni don kalan transfer act ndrengi tip syai baki don ki briu napo hinang ni ki ba pen kenya tu badi tat yang ni tingin hapu kita questions nitip ru by 76% of people in Meghalaya are landless kumno kalong kumta bah nyoko riu nakashispa nimdon ka jaka kaputa ban rep nimdon ka jaka puta ban teiwe yang trap ru kabamut ba ngin hapan sedang pet ki kita badi tat yang ni hang ni hapo bat sakawai ru kajingkeli kalong ba hato ka ILP kala na em ban te alakam bat ban khang ya ka jing mon yu roj ba ya ka jing tu klep ya ki resources jungi di big capital ka bangamut di ki company ki ba he hado ba teng ki klon sindon ya ka sarkar penyat maki kita ki de ki questions ki bangi hapanya kelishwa batru habangi ong ka don ka jing dut bakata ka jing sadin kamdan ka roy kapar tingi hap thauru hato ka ILP kan yarap yang banyak chakmat ne kan don AA kum ka jing khanglat but habang ladap juba kita jing keli ki ba min saya ongken nilai one file ke nomination baro laingut ki candidates nakakam mga Angela rangat na South Shillong ikong wan penhun Carson Tiu na East Shillong but I kersoy bor pertu na North Shillong but ngikirmen bakan ni ka jing file nomination jongi kan poiru siya kata ka jingjob ka jongi but halor ki mat halor ki nongrim ki ba ngila e pensyai la bun snem but mentalele ba layak ka campaigning election ngila ya kendu ipai ba but batai syai ki mat jongi but balai bangi akon election but ni kermen ba ka jingjob kan dehi jong upai ba ban yo kam ti biang ya ki hok ban yo kam ti biang ya ka jing sisha ha ka senchar khadar